thubor ka banga don ban ong nak ta ka jai ban riu bat kham tam mi kinong ka shan ki be de ka long ba ni shu don kam ban shu bret lut ban shu hun be bat shim ba kani ka long kan shim punya ka jung play ka ba yaman ta kum ki bri ngim pas thu kai ka jing thumu ka ba ublei udan halendet jong ka ni ka jing ja mangitip ba ka de ban don me ka jing thumu ko mo i pi mene ba kum u president uno ngelam ngakli blei blei me sha ba ka ni ka ja kum ni ma ban shu nin shu hun ban pediang ya ka ni ka jing ja wala ringi ong ba ka de ka mon ka jung blei kan dei ka de ban don ka daw de ngin shania hu blei tat haru ba ka ta ka por kan shai ba i ba pleng u blei udan ya ka ni ka jing thumu te yaman ta hi idan kam ban pen scamili ban pen eledi pat ban pai shubli ba un kershani ha ka bukum kani ka khep ka bangi da smoke ka da ta shisha ya kar kom perkhat bat ya ka jingya den ti ka jungi